Hello check jing khublai phi haga kerteng tra Jesus jisin pat ka khubor ane ke por ke dai unoa unong yo pateng na ko hok ke bada ke jingai unoa ude no yo pateng na ko hok ke bada ke jingai ini pule haga sti u nong usti shenong Hebrew kisti ke ba Cutway. Hallelujah. Ini boleh ikut ke banyo. Bagi Bible kong kumni dek jinget unoa habala maham yu do blaze pangki ki bompat shom la yoi ula dap de jing shepting baru la penkre ya ka ying leng na ga banta ka jing lai im jong ka ying jo da ka ba ula penrem ya ka perthai bat ula kelalong u nong yo pateng shapang ko hok ka ba da ka jingai kene dit khot banyo ngan batai menta ka babel ko ongda ga jingai unoa ula habala mahami udo blai ula shifting te ula pon krek ka ying leng na ga menta ga jing lai im jong u ba ka ying jong u wat habala penrem mi ga bertai habala penrem mi ga bertai kamod yu kamod haba u yan yai lang bat ke perthai u jet ban im ke jing im ka bapher na ke perthai kta ga kamud bu penrem me ke perthai kamud bu benye ke perthai ngin mana kane ngang krej pang do ke jinglap jong nawas pang kres u nawa yelap u plut por ban yelap yo kres shaka perthai ha do ke por je u kumba shispa arposnem yelap spang u Chris ba kibruki de ban one show Chris baru thau ka yingling but ka Bible ka ong habau le kumta u kalalong u nong yo pateng jong ka hok ka bada ka jingai ka khubor ka bang kwa ban pasat sengi gi yo snogre shapang ka hok ka bada ka jingai higine gede ka jing perkhat ki bru le se ba le se manshwa haga testament brim uble pon imi gi bru de hukum no kam judon kum kata po Bible bala ubru yo jing im da ka hukum yo bru hi la pen im da ka jingai ubru yo ye ga hok ka bada ka jingai ubru hi haga testament berimro uyo jepenim daka jingai man hakan pe kaned hot ga ong u noa haba u le yegata haba u shna ga ying leng namada ga jingla im jo u yegata la nyeu yu u ba u yo yega hok ka bada ka jingai ka mod ka hok ka bada ka jingai yega hok ka bada ka jingai la yalap yeka what ha Genesis ro nado ka kitab Genesis la yalap ye ka hok ka bada ka jingai te manta kai gani ga jingai kai ga jingai kai ga hok ka bada ka jingai kene ga hok ka bada ka jingai bangin sungu thu khamsha ka nda bangi pule gi sithi jong Paul sithi jong apostle Paul ngin pule gi sithi jong Rome hallelujah gi sithi Paul gi no Rome si Paul chỉ nói rồi mình play nó mà nó còn glory to God glory nó mà nó còn cái khot cái bạc khát nhiều nabaha cái gospel of Christ ya cái hok uble la pen pau cái bana cái jinget sha cái jinget kumbala tho uba hok un yo im da cái jinget na tangin play nó cái balai
Haleluya. Pelil nong belai. Kedekot ke ba arhuai. Mentah ke hok ke jong blai ke ba klem ke hukum la penpau yeka bala sakhi yeka daki nong yithol pa ba da ke hukum. In pelil nong besau. Kalau nong besau. Kedekot ke ba okay. Haleluya. Kedekot berkat we tengin pulih kedekot berkat we. But u Abraham mulu yok pediang ye daga dak jong ke jing ot share. Kedak jong daga hok ke bada ke jingai. Man bahaba udang long uba klem ot share. Kenapa un yok long kupa jong ita baru ki bengai. Wat lada on ot share ki. Kenang ba ya ke hok on nyaw hakita hakiro. Kedekot berkat we ke ong. U Abraham lu yo pediang ya kedak jong ke jing ot share, kedak jong ke hok kepada ke jingai. Kedak kepada ke hok kepada ke jingai. In puli nong berkat nong berkendai. Ke egene ke hok kepada ke jingai. In puli nong berkendai. Haleluya. Kedekot ke ba in puli dot kot lai po. Check. Kau berkendai kedekot ke ba lai po. Kumno tingin ya ong. Sabha kumno tingin ya ong kedekot ke ba lai po ke ong. Bagi gentle kumno tingin ya ong bagi gentle ki klem wat ye kata ga hok. Hare penban kele yo pediang ye kata ga hok. Kaba ka hok kabada ga jingai ken. Henre ki Israel kiba wat ye kata ga hok kabada ga hukum penban kim shampoi she kata ga hok. Kamu sikintin klong kum ni. Ki Israel ka jingim je ki baro. Ka jingim je ki baro. Silenter jim kedai bakin wat ye ka hok kabada ga hukum. Hare kim yo ye ga hok. Namar onam pen kesan ye ga weru da ga jingle ga hukum. Hare ki gentle pol on kholai phogong. Ki gentle ki bom wat ye ga hok. Ki yo ye ga hok. Kumno ka pol juaw ong nabak ki wat ye ka da ka hok kabada ka jingai. Kamut kumne ki sungai bala nyau ki ka hok. Kumbo Abraham ro lengai le nyau yo Abraham bo hok. So ha ka jo ka dur u Abraham lo khpa jong baro kita ki bangai. Ha ka rukom jong bar ha baking ngai le nyau ki baro ki ba hok. Te kani ke bar ka Bible on ki gentle ki klem ya be ki klem wat ye ban long ki ba hok le ban yo ye ga hok ka bada ka hukum hare ki sungai na ka ta ka daw ki yo ye ga hok ka bada ka even the righteousness which is of faith ka hok ka ba ja da ka jingai ken. So ka hok ka bada ka jingai ni so tho ka nda ba ngi so tho ye ga hok ka bada ka hukum. Ka hok ka bada ka jingai ka ya persya ye ga hok ka bada ka hukum. Ban so tho ka mut ayu ga hok ka bada ka jingai ni ba so tho ka ga hok ka bada ka hukum. Ka hok ka bada hukum ga hok ka bada ka jingle da ka jing ya persyang janga ban yo ye ga hok da ka jingle jo ga do janga. But ladang ala ban le hok ngan hok ladang am la ka mot ngan pop. Kata ka da ka jingle kata ka hok ka bada ka hukum. Ka hok ka bada ka jingai kam dei ha ka jingle jonga ka dei ha ka jingle jong Chris na ga manta jonga bat ha bang ngai ye ga ta la nyoing abo hok kata ka ka hok ka bada ka jingai te ka khubor jonga ka ni u Noah u nong yo pateng jong ka hok ka bada ka jingai. Hallelujah. Ngakwa ban baleng keren ini kadawlong bang ngakwa ban ring yengi shaka testament brem kumno ki bru ki yo jipenem nganom ne unowa yo jipenem unowa yo jipen kesan daga hok ka bada ka jingai.
hok kepada jingai kamwan tang hadin bau Jisu wan. Ka hok kepada jingai ka donado ke testament berim. Hajin Syah ka hok kepada jingai kelong haswa ya ka hok kepada hukum. Ka hok kepada jingai ka wan haswa ka hok kepada hukum. Ka jingai ka shwa ya ka hukum. Ka tagre ka kumiktin jong ble. Tenrai ka hukum ka wan bela yu ban khang kredep ingi ban khang khop ingi syagada ka jingai ka ban sopan pau hadin. Nagata ka daw polo ong hagasiti siginong Galatia. Uong yini kite na nong Galatia. Okay. Hal nong ba ini pulil nong balai. Uong ini kite nong balau ong halba balakang kop yang isi kata jingai kaban sawan arpulai kot arpulai. Kot arsan ko ong hare menta balawan ka jingai. Ngimlong shu hapo jong ka hukum. So kabumod kum ni ka hok kabada hukum ka don shwa. Ka wan go hukum ka khang kop yang isi kata ka jingai. Ka hok kabada ka jingai. Hare menta namar bo jisuan lo pelat yang naka ni ko hukum mantang ni don hakani ko hok kepada ke jingai. Ubriu yo jipenim nadu ke testament berim hadu ke testament bethamai daka jingai. Daka jingai. Unawaro u kelalong unong yo pateng ya ke hok kepada ke jingai. Uklem yo pateng ya ke hok kepada ke hukum. Ya lapan im da ke jingai. Yo noa la panim de jingai ba na ta da khot to ga kting bon nung kong kong khot ban yo kong da ka jingai. Okay, so haba ka bible kong da ka jingai haga ne kal nong ba khatwe jung hebrew kamot da ka jingai kamot da ka jingla jang ba shu ngan ngai ba no da ka jingai ka context jung hebrew ka dai da ka jutang ka bawan haswa ka jutang jung ka hukum da ka jutang ka ba haswa ka hukum kepada ke jutang jong ke jingai lapan im yo baro ubriu ubangai. So haba ke bible kong daga jingai kemot mdesh daga jingai jong daga ability daga jingla jong abangai no daga jingai kemot daga jutang jong ka daga jingai daga ne ka hok kepada ke jingai lapan kesan yo ubriu la yo ubriu kelalong ubahok da ka jingai mdei daga jingai jong ka hukum. So haba ke bible kong daga jingai lapan kesan yo Moses, daga jingai lapan kesan yo Noah, daga jingai lapan kesan yo Abraham, daga jingai kata kadai ka jutang ka bobolo lapan scam manshwa haswa jong hukum. Te kibriu ki yo jipenim haga testament berim da ka jingai om daga jingle om daga hukum. Kibriu ki yo bat kan yakan ga jingai ka hok ka badaga jingai upol ubata ya ka ba kadai ka hok kabaka jing kabada ka jingai hau Chris Jisu. Ka hok kabada jingai kedai ka hok jong ka jingai hau Chris. Ka jingai ka umot ka jingai hau Chris. So ubriu haga testament ubriu yo jiprem da ka jingai hau Chris hi. Henry la aya gane ka jingai ka hok kabada ka jingai ha ka rukom jong ka jingkular. La aya ka ha ka rukom jong ka serniu. La pendep ya ka daga jingwan jong Jisu daga jingyap ba jimi pat jong para bola mi pat la pendep ya ka ha daga jing mi pat Jisu ba naga ta da uyo jipun im uyo be daga kerteng Jisu na kitab Genesis hadu Malaki ubri uyo jipun im daga jingai ukalalo bohok daga hok kepada daga jingai blen kerkuingi yen sekendo way pat ke Paul amen.